mentasi karpa artereng unai luar arjarpsan ke sengkur khan ringkat bat ke balang Presbyterian Rangthong kelayo ban pelong ya ke jingkan mau buram ya ke lingku ke baprabu Islam ke jingklat no ulate Reverend Amir Khan ubala klat ha ke arpa artereng unai luar ka kendai spa sopsa uday uwe nekirishan bakraw ha ke emlang salang ubala no senyang ha shibon kiliang nado katho katar ke emlang salang hadu ke jingeng bat ke jinglong kristan ha kani ke jingkan mau buram bala pelong ha umat sanam halom jingtap ke balang Presbyterian Rangthong la penyat do Dr. W.P. Khan hadien kata utaman basan SCCM li ule thu khana lingkot halor ke jingem bat ke jingya denti jong ulid Reverend Amir Khan labut sadak jingran no uba Tito Swell Khan President Rangba Jongkakur Khan ubadeiru MDC Jongkasora ulai kublai kerpang ya ka balang Presbyterian ya ka Presbytery patru ya ka District Rangthong kiba lakan mau buram ya Rangba Kur Khan ubal klat no menta la prapui snam agani kesni la pelong ru ke jingbu sentiu ha umat sanam ki jingruai ki jingduai bat la ya sakhilang de ki riu rangba na ka shnong Rangthong bat ru na ki kur ki jat khan ki bala wan ban ai buram awan ka jin shai awan ka jin shai Rangthong nado I pastor Tiban basan kita lagi dekat komiti balang bat ki para bengen bat ki para kur ki badan hani kapor haga kerteng ke batiang tam ke jong trai jong ni uji sukris te hoj nyai wo yu blei trai kenrat baula don kat bat ni bat ngila don kumne haga ni hau ni mot lom jingtep jong ilet Reverend Amir Khan bat ni kum kakur ni dap tak jingkemen nomor bau blay uladon kat bat pi kum kabalang bat mangiru bat bangila ban yalang lang hakani kapor man ken mau I ya I kinjirang ba jong ilet Reverend Amir Khan te hakani kapor Reverend Amir Khan nakaliang jongka balang ipriang isubha ye pi baro ki kurkhain ki balong ki persakur pateng jong ni pastor be I jongi bangi yeng saudong ban ken mau burom ya kasngi klat ka ba prapoi menta kasngi ka arfar trik jong benai stembar jong ni snem arajar ar pusan apun pau ke jingkemen ban priang yepi ki kurkhain nadu I Presiden Rangba iba Tito Swell Khan iba ladorengkat lem ha kane kesngi jong kajing ken mau I jongi kum kabalang rengkat bat pi ki kurkhain ya kane kesngi lungkus nem ke ba parpui kajing kladno jong pastor ba I jongi yang achimet kala pendap da kajing kemen namar menta kesngi kala urlong ya kaba ngalapan pau ha kabalang ha kane kesnem kaba ladep bangin ken mau burom ya kajing dap prapusnem kajing klat yauni pastor Henry infamala ya kaban pendep ya ka ha kane kesnem kaba ladep bat menta ngidap na kajing kemen bangiyo ke bukum kene kupor kum unong syarai bapet ya ka kami yang menebrem man bairong ya ka ying mene ngajupa airong langru ya kini ke artali ki mot pastor ha kini ki khandiat snem ki baladep nga la shemba ka marble plate balatho ya hauni mot jong pastor Amir Khan uladamno kidap na kajing syo jong slap bat kasngi
Matkumta ngalaong haka balang ini pentip jaga presbytery bang ini buno daguipat ka marble plate kaba kaban pentumai no iya ka bat ngila bu kikentin jaga presbytery bakan le balang balik si kani kasin ka baningkong bakum kakur ngiwan ban wan yaw ni yaka history jong ni kikur jongi hoy ngam tip naga e daw le si kita kini ki jongi ki babat ika sengkur ki islam ki baladap kim semala ban le ngaso bagadi ka jing penya ka bastan ka jong blai dah ka jing kan du ka jong abet iskat tri jong ka balang bangi mir jeng mut namar bangat tip bala ong bala tip ya uni ukikur jongi hakani ka senong ka jong pi takadaw kaladon ka jing ketik haka mensim ka jonga khamtam banga ong bangi dei ban le ai bat ni sukmen bangi layo ban pendon burom mantaka si ka badai ka lengkhu singap ka ba praphwe bahadian praphwe teligi snam nyidang la ban kan mau ni adon ka kentin ka boong im ka kerteng sa kanam balalawat ilalej no nagani ka perthai umdon syu bat ngila praphwe teligi snam andre ka jingtre ka jong u usambai bola bet hakani ka than hakani ka snong balong ru umdeu nong tre tang hakani ka than ka hima maharam andre wat chadu chari Bangladesh ru long by pastor ilalej ban tre ya ka ministry ka jong tingi sobat aingu yu blai hadu kata-kata bana ka kur ka jong ula mi uni urang ba bau blai la sei karpang ban ai ka jing syakri hakani ka snong ba hakani ka than ka jong bi kai ka bangi hi karpat epi ka balang bangi nang yai duai ya blai bau blai nang sei ya ki breu ki badan ya kerenyang kerenyot kumuni ukikur jongi ba pinang yai duai lemru ya ka kur ka jongi bau blai nang sei ya ki breu ki bala banya no senyang om tang haka imlang kasalang re khamtam haka kam ban syakri ya ki pat ba lengba kaktim ke jong play dengan umsyeme kapor sa sisin nga panpaw ke jing songo ko bakraw ya ki parakur ki balaya pelaj por banyawan lang ya pi ka balang baro na du ipastor teman besan sekretari jong ka balang ki dekhot ke komiti balang bak dekhot jong ka jing sengatai ba jing samla to ai bagani ka jing stang jong ka jing kandu jong ikanum kut no tang benta ringi nang ai persyang banya perkre nakawi ka por le si dikiwi pat ki program bangin kan mau burom ya uni usyakri bau blai lasai bani kan mau iki kam ki jong u bat kham tam bangin but ya kan nuksa joga jing em ka jong u aktin ka jong blai ru kapan kan mau yangi bangi de ban kan mau ya kita ki bala sensar halor jongi bangin but din ru ya ka jing em ka jong ki blai sibon blai kor khui pi ka balang